Bang itu tes ngusi. Papituk susi. Piran kau ni amai yang mentah. Dan. Ai suangai. Ya pada ada bam ngeso inga. Ya no pi Aishwa. Ai suangai ya tu. Ya tu. Ai Tak dapat. bam inga. Pi bam ya lejong. Pi kuat ayu tu isi bapa. Hah? Inga ko ing siang bau kan itu ing terap ngimei dah. Oh, pi. Kada te kuat lah. Kuat belum kuat re. Bayo atik lah. Oh, bumi akhir re. Cuman. Pancana. Ayo mah. Parlok. Ha kawan kong. Ha ngipan pau je songo yu blai. Ha ka basai sian pat. Hula panesya yang ye pi bat kum juru. Yang ye pat ba iwe pe iwe. Tengi ngai bambaro nakaleng chong pi pila milanti yang ne sngi yang ne kapor. Ban poino. Ban ngai kan de jubab. Syabaro ban lesi. Akan pen ketang ru. Iki katu kan ne. Kiba lesi kiba lakum keren. Klem datip ya kan dongrim rem ngide kibre ngiduna ngibakla rengim dei ban don ko nong ko ching sngo ublei umap yangi habangi bakla bar habangi pan map choblei parlok kublei shibon kublei sha char ngo te kong ban kong ipan pau ge songo yu blei upala panisam yangi bp hakum kan ga por haka bakadu hi ngilai syam kan por ge ge jing e be ge lam nanti ge jong blei da shisha lesi ki bre ki bomtip ya ge jing shisha kilaban keren kilaban kenoi pilai pu jan balei ba pi e ya lagi jong ki khon ge badang re ke kentien ge ma pi keren kapan jauh mat shisha ini ha pi ong bagi bomat kim so thu hari tangi bomat ki balap so thu bat ka wei ko pi ong lada ngan chu shong ha yeng ngam don ka bala ka si nang non yo ka bam ka di nam sa jong ki khon bat chani ga ba sa phi le la khap asam tumo bat sa ka wei ru pi pan pau ba ban ya ka ba ngaya cha kan ti ka pom dei de ha bang le kan ti ka ba dei uple don nerkat ya ta ki ching e ki jong pi pan kumnuk kan dang ini khon jong pi badang pras nam kan nam karta ila nang ban le rupa ro ki jat kam tu thu pi kongi ta ki ching e ki jong pi Liam dah. Ini yang dah. Ini yang dah. Habti kisah ngamut bangan ikikun ndai daga jing bomban se ba watang khap watang kau ban syarum dan perbangalai lai seta
watang kawa kincer dan suai dan dok baki suai ki bahayeng itu teh kejing long kejing belakan teh teh amla kimbangan pendam amla bangan pendam sakaweru ba tang ka high school ki khun men sim sinam rongam pat yo pensiu Tem tagi kim li skol chong ki kon. Chong ba. tangan dek kumno kan ladangam le berlagi kun gin bam deh Haba pi e kum tui ki kon pi so san e kom. ngasanai baca deh jakab larung ya Sap ko. Lera. bun sin ste jakab larung ya namar pangaperkan tagi kun Haba ki brio ki don ki ba ong haba ka perthei ko ong ba ni kong te im don man siam ban chu i le ka i ki kon ki barang haba pi sngo i kum kita ki ken tien ka e ga ba pi don ban ong kong. tangan lek kumno ke aba ngamla te baba ban pendam lada kikiran kentaro ai kenat keran saka wairu haka jing belakan tei ngamla bangan pendam por pengadang punya ite i kun bahaden Bakado. tengam sengula suban bangan bela bangan ayu ho anya bela tang ba ngam sengula su te ngale simram no kan baba ngale simram tengam yo pat ban seho Kabun tagaram. ni silak Oh, di na taga daw pia ban i la ka i ki kon. Lo nam di na ka ta te phi ra da i ra kai. Pi ong musim ram bale yu. ban simram bangan penlek skuli ki kun men sim senam por bangadang pun ha ki kun kan simram ngabdat jingmun ira bangan i nyala thiết đi kata ka mar bangan riken tamba lek no bakan sip kam tho e nga bangan Oh, pi ti sim da ka ram ko bor pu seng kam ai kum tu. oi Pa bor seng kam ban yo pelis ko li ki kon. tip manga klam yo pat kenya kita Ka shong kam. Bahar kan sip ken. oi Ha ka si ga ba phi mi phi brin bala kini ki kon ki ong gum doi pi. kiyam ki tu arut ki yang ithia te nga su ong ye ki nong song khap ma khon nga ngan lai bela tang kam ta nga ong Pi ong itu bahe. oi Te kum no kong ini kon jo pi mo dang ren dang prak nai snem. Hari inang pan pan sanja ni nang ban chenja inang ban lu. Chat pi chat kam yong ba na do ka sanja jan jan o jong para na dong dong inang do kum no kong inang bi kai pi no kong. oi na du bai don san snam nga su porba don te ba ar snam stang te ila pe para la im le school re namar ngam yo lat ban pen le school te ila trai kam itu na du badan te ba ar snam stang pe para be ban ngaju hikai ba lệ kum ta long sai jan sai tiar da don lang hikai don hiki bru pa banga long kum ne ki don hiki ba ki ai khao don ki ba isin ai ki ai khao ki ai jur ki ai ki ai septi ki ai ayu ta don pat ki ba
jiklog bro dabu don pat kan ki ba ben ro bakam nang ban tray tang baya kita ngabu seden baba ngayai be akon tiga ho kan us tray be ik bad pagi kon de kami shong shu am te kan de kayeng sum de ro kayeng pi kayeng der ka jonga kayeng terap imei be I sai bu sensar be man laps nam ane te ko film don yeng ra em ngam dan yang dan sam isu ya dan ni tangki beriu be ila itu ni kon pi tu sen bagiwan Nasngau sang pap ma baba namara nasim ya kata kerdan long kemengam lapat ban pendam ta ka jing sisa idang dan kan idang dan kaman like school Ndrai mban seva pli apit para. Này Lame Yam what yam karta ga jo I ga badde de be madi ga jing jar ka de boko Ndrai mban se kan ba pli. Mban se bagi ban pit para. Namar bang ai keming am la ban pedap tanai so serious kon ya ma bu jing doi be jo blei be kelat ken ti yo ba be mai ma te kata garam ko pishim ke na bang kada na bang te ki ong kom na bang phim na sior kim ong ai ra ki pha ban le mi sa bang ki su pha om tu su sen po message po mo bai su pha tang bang am yo ki sa te le no ki ba cha te thu phing I te phelej biang na phim le chuna ban bala sha te shagwati ngam le chu ra baba namar ba nga isen ay ki kun ba dan ka ba iong imay ba impat nang ri impat nang pe raban ay ja ay jur dang isa ta untuk dang kelung da takadaw te mta ken shon be yang ngan song ay ngan belan sini kat bayo belas te menhakan ni pan beli phim bala ra bisan ni kong nan hakan ite baba haji syang amun raban le stay tang ba tang ukau dan te baba tengah manse kan ban lai dan kau rapor bangalai lai pilih belas di sini sung yang beriau te sani film la persang ra ban wat ngala persang ban wat ban phawat itu perlok sebuah rembong tang ba imyor besong yang beriau ban song yang beriau ban kan kono kam kok kan tang ban im jagi kon tang ba imyor long kai ke baro ga phile kalau mati tang ban pen in ki kon ke hoi bun sen ngayam ki I kita trayeng bangayam tang ba ki keli ki ong balai haying jong pi long kumno teng ong akan mau ki kon ki ong balai ki stam na ki kon jong pi ong em akan mau te ong salai pet ken iba ban lai pet pi phaba pisa cha te phi don be kong ga ta jing shania ga pas kham bai ni khun ni ban kong cho phi ban phrak nai sam I la ban pe ki para phi don ga ta jing shania ga pas kham de phi don ong yo kata yo im dang ban ai bam ne im dang ngadan kata men semba ani tip long kumno ki khun junga baki set ki tu namar ini lai khun ba he junga la ing teng te ba kani
kan nilai adu mentar udang yo Peni wa. baru siran yang lain baru siran yang nadu ni sengka Jawa lain lah perbedaan arsnem san benai Boleh. badai ba tia ajan ding haying kendo kumne te Baklai ke? te kapar baik kata kading aja kaya tia Tia. i Men miet men sini. men miet per kadwe beje untuk แต่หากว่าพี่ดอนจะตีพี่ใช้โฟนใช้ไม่กี่คน ngapun te ngakeli ti ong ngala pa ai ja ngala pa shat ja kum ta แต่หากว่ากี่โฟนเนี่ยพี่กี่ยามเลยกี่ยาม im yam ra กัตตานังโฟนหรือกัตตานังโซยกับโซหรือกัตตานังสานุนบ่ ได้เอาเงินตา ngati ngayam me pues chatero ngayam ngakua be ban กับประเทศหากคำทิพย์แต่ตากินละแต่มันกันเนาะบ่กับกมีลิสิกับบอมดอนกับมันซิมเรียวนั่นเองบอมดอนกับมันซิมติบเล่มหันไรชิบุลานะจามันตาบันบ่าพิมละอันบันซีวิแต่กี่บรอละนะเข็นละนะชากุมโนชาวันตันในชาวันยูเอพีแต่มโนวันรีมันไปอีกคนนึง dei bangating ya katakin baba ang salej โอ้พี่เตียงอยู่กุมละอันบันซีวิชาตัน ngasalej ban belas taru tang ba belas taru tangkat nuhi ละวันเนาะตม bun hi ngi hi ki brute ki don hi kita kem sim don hi ki ba ong o ka bale kasi long ki don hi ki ba ben ki don hi ki ba isin ai mo tang ba ya kita barot te nge i be sadin ngeduai tang hau blai ba un ai kata play kata kalat kalenti kan ngas ngomong ka man sim ngakan mau hero abang ngape eta kelung bang ngapen namar setengah supaya betang tak kelung ngakan mau ikon ngakan mau bangam don rengkat kan ba dade bangadan lang te long namar ba ngan lek suang amo kum ba suang no ban le ri kun ki briu te i no ikun la jong te hat ka dai ka pop em yang abangan le ri bangan iki kun tang bangan le kum no kanya ba ban kata ka jing duk ka jing kerdu jing duk lat jonga tengah hap ban le บัดเสียครับนบบันชื่อชงสาหจุรุนางนนยอบามนางนน nang non yo ba บัพลีไม่รุนละไอกันน้อยบัพลีบรังยันทุกจันจาร kat badang imi me ti susah nya bitang ha ime อีเมรุพลีไปชิตอมอีเมพี istam สาปราบรังยันทุกที่มอ ngadang sa bela chatero ipun nga ani amdan kau ki kun pi por bangale ro amdan rasu dan tau kau artin dengan ngale no kum la sai te tau kau ro pan pe ime ti ipun kenya nga pan to ai pisa ini kun amdan kau su dan bok wan tamarit ru i ai pisa i ai san spa ban le thiet kau thiet sabon ai te takenya su sai banai kia sai banai ชุดดับบันไดดูตาเห็น tak banai na แต่มันตาแต่กำมดพิมพ์เล็กชั่วเป็นช่องแล้วไปเหี้ยเป็นเวลากันไปเยอะ hai na dai ba don ki ba khot ban le sa bor mbong ai te ดังล long ง ngadang jan bat ki kun te ดังลง dang long kan ban ong sa te te long ngam le chura ธรรมดากันนี่ว่าฟิสาลิชาเตอรีบมยอมเวลาฉันนี่กัน yo belar snai belat ที่กองหากวันกองยี่ปันเปาก็จะส่งโอยาวเบลย์ไตรกันรัดหากว่าไซเซียนุลับเป็นแชมเปี้ยนเยพีบัดกุมจูรุหายังยี่ปาดปาอีเวไปอีเวแต่หากกุมกันกับปอร์กินดับแล้วก็จะส่งคอมเมนต์รู้กินดับแล้วก็จะส่งคอมเมนต์รู้กินดับแล้วก็จะส่งซีรู้ก็วิ่งกับไปส่งซีกันลงมาอย่างที่จะอันที่ก็จงพีกุมกับยังกับแซมก็วิ่งกับไปส่งคอมเมนต์กันลงมาเบลย์เป็นยังกันตัวอย่างเงี้ยกุมกันกับปอร์ถึงยิ่งเต็มกุมบางจองนักวิกปอร์ชกวิบางจิงลิปไปกจงีกีปาราคาสีกัมเดย์กับบางทีไอจิงรับhari kadaiกับmana kalian kejongi
kadai pada kali ke jongi ngilej ban ai men siem ngilej ban pan sapreng kita kicing ki jongi yo le se le baga ta kicing persang ke jongi le baga ni kor gi bor gi pamenta yo le se gi ber gi la ban i le se gi ber gi la ban wan pej ban juga mar khamat ya phi kum ke yeng ke sem te ngej ba ki paj ba ki le sngo gi tangi ta karpa di ki paj ba bangin le pelaj em ye gi ki khun ki jongi kong da kicing janjar da kicing sa prakhana kadai ke bangin hapan pelaj em ye kong da kita kicing ke ba i mat tinggi kerpa di kipan ba makin wan pej ni dalam kicong kikmat kin wan ye kendo mar khamat ye kong ba di kikun ba fin su thu kham ha shu shu bangi li di tang kinong pen bangi bi ngi di tang kinong pen bra hari kicing tip jana hi ri pin ha pon pej wan chugo hi ye kong ba di kikun ha ni ka po ka shnong ha po ka ni ka shnong kanan thar te la khap asam yo kong ne hoi kadai ka asam kan biasa tinggi da ai go yo blei nam ta ki poro ngi so pang ka sim ngi pang ka don ko bo pi ong teng teng ka so pap habang ga ya lagi jong ki khon ni barang ringen haban di khon jong ki wei kan no ko long ka pop hari le pot kum no dam le kum tar ki khon jong ada ka iken pam ban ngi so sen e ya ka ba pikiran ru ba teng teng la so pap ya la di bakan ka jing lok ka mi hari ki khon ken haban mat ya kum ki ki poro hari kong to tip tang ni ka wei ba phim chum ladon ka ta ki jing mot ka bos niu ba fin le ben le kho ya lagi jong ki khon ublei ui ya phi andai pen sngap ya ka pertei ka laban ben ka pertei ka laban kho la na phi le bahas pa le ba ka no ru ki berken dan bi ki bai i phi ba kin ong phi ka pertei kan dan bi ka ki kin dan bi ki ban i phi ba phi le ya ka bos niu ka long ta ke kin le ka ba ba ta ma ka dan ban ki ki bo dan ban ki bom priang ba ki ong ba gi le ka bos niu ya ka tang kim la ban le ai bat ki bom mat hi kong ki nom so thu ya ka ta tingim tip lakum do kan kicing persang ke jungi kan ya lam shalu hari tip tangga ni kawai bo beli ye je pi u beli ye je ka yeng ka sam ke jong pi na ka ta ka taw ngi salong kum ni kum balong benta te kong gin gej bang kar mani ka ba kum bo beli la pli shibun kelat kel ti ye kru kan thai ki kon swat ki khlong ki khana ngej bo beli pli ke ni ka ta ka lat kan ti ka yeng ka sam ke jong pi ngej ken ba ta ka ching shai ke jong ka si kan wan ta ba ka yeng ka sam ke jong pi khana ma phit la ban le shibun ke dam ta ka yeng ka sam dam ta ki khon anai so si na yam rekong ngi paj ka don ngi paj ka men sim men yo sngo ba ki ru kan thai ki long kemi khana ka si ki jongi kan mat ja kum ki ki baro hoi ki bru ki la hoi ka perthei ka la ban ong ba ting ting ki la ban ong ba o ba yo khon khlam par khat o ba kum ne ba kum thai nai pen ngap kong ki baro te na ka le ki jongi ro kong ngin ha pan lindo ngim dan e bengin ai phi tu ka si ki lawan pa i khon ki jong phi ru angi lai persangkat ka bala e te sim sa kan ni persangkat bala e ye phi ki khon sim kum le shibon ye phi te ka tu ka bangi ai kam de ka pisa ka jongi ka de ka pisa jongi pan ba ki bi et ki ba burom ye phi bat ki bas ngo ye phi kum khen ban ki para ki jong la jom bat ki bas ngo ru yo ba yo deng bat ki para jong ba ro hi kum ye ki para ki jong la jong te kong ga get ba ki ngim don kam gen ba ta ngim don kam gen ong ye har ki pan ba ki le ngo hi ka de ki parsa ka kamram ki jong ki ba ki na wan pe wan jong alam ye phi te kong ki borong gen ha pon chu shani hau blai to kuble shibon kong kuble piru kuble kar ku phi mo na ya me so si ra ki boro kumba ong ka tin wat kan ke jing im ka ba ma phi mangang yo kam dei te ka ba permanent ka de patak shipor te kum taru ki jing e kim dei ki ba permanent ki de tang shipor te ki boro ken sa ja kin wan kin lek te repat tang ko ngitip ba ka tin ka jong blai ka ong dei kong ya kita gi bau blai ye ya kita gi bau blai utenju blai sempat blai ye ye phi na ka ta phi long kum dei kum balong bata te phai chu blai le bang jing doi onom don mono bala ban rap ye gi lai no blai te ha ba phi bu chu doi yo blai phi bu yo blai hak mat jong ke paro shi sin ka si pen sa lai lun ana bar ba ya ki jing suk hi kin la nun mala ban yo nong no hari la taman yo tang dau blai ba thau ya ga ye phi ko mo do bye bye mo ha ka ban kong e sai sien ki pan pau chi songo yo blai ngej pa na kaleng chong phi play ngo lut te begin pelaj em mi ni hab ki barit bat kom juru pa phi le ngo bau ba le la ing ding teng chi sian ki por ki barang khana kanong so pang not ha ki para ki chong phi ki mat ki kom ki ka pot te ban pelaj em ye ki ni ngi ha ban pelaj em ding kong ye mei chu ki hab ki barit bat kata kalong bangin donit lem marsan marspo tingka yo le sing la ban pensiu ram pensiu shalem yai kong khnang ba inom bit bala shu sha jangai pen yo pa don lem darkat ban la ki chong ki khon te ngim tip
kumno kan ya kan rei ngai pau ble dalam terkat ti nagaling jong pi pai ba ple sko lo ti ngar pa ti pi ban lik pe le chung lem kan no so pang not bata ngi so pan pau ro chung khuble ya baro ki pai ba ki bala pen i ki ching ye ya ki ban ngi ngai pa le se don no ngi ngai ba kum ba pi le chu shania ngi na ko por ngai ba ha ga ne kan ti ki pam ta ro pin shania ngin persyang ban nom pen so si pi bat ka jubab ngi ta yo ki ban sawan ngai pa ka de jubab ka krau hatu kata mat ka jubab ka kemen namar bagin syurai hak dak ya ke ka bagin le nam ta jongki kamlong ka pha ni bo jing doi yu blei bo blei pen i ka no kan ti ka bagin de pen shim ting ngai pa pai ba pin ya sha bat ngi ka to kan di por bat kum bagi ong hagini kita yo ban sawan ka jubab ka pin sa yo kan de ki jubab ka krau ka kemen ka burom baro ka de ki jong blei ka bar kan jong pi baro pai ba khubli shibon khubli sha jar ngo